Ki samla banya arsaka ki badan hapo kshatri two wheeler taxi riding association of Meghalaya harangkat bat kejisanan lang kekong Angela Rangat kilalej bani kendu yo commissioner secretary ketan transport ban kerpat ban sya ban kamai biang iki arsaka katba ka rule jong sorkar kadang penkrea nakaliang jong secretary kani ka kenhun ki samlanya arsaka ulai thu bat labu kejingdawa na ka sorkar ba ka dei ban sya biang iki ban kamai iki arsaka namar ba kani kakam kabakile kalong ban kersyan hi yala ka jingpuli bat kumjuru ban biang hayeng asam. Ya kena kapor ni lah wanang ni sekretariat ban submit dia kena ka city syai commissioner secretary. Dia long jingwan jingi te I la pensai ban sa pensai sini ma tong ban dai ni ring la submit dia kena ka city hai mengin dawa kum kijing dawa ke jongi ka bang la tho kena ka city. Ka tong pada bengkong lah an kublish pun ikong tu bela yarap ikong ni dari nak jing dan kat ikong mengelala ban poi di sini entah kita kimat jing dawa kibun la submit kene dari ketemu jing dawa jing dawa ya ka bangin yo ban kamai no ka ba arpat balang dawa ya kata ka permit rules nyimpat long baka ngimpat yo kan ya kata ka permit rules ada mentah te malah tu kijing tawa kibun ni kembang la penpau ni kumki kastan bangin yang nam ta ka jongi ro ka ban kong hi bang kwa ba kan pelatnya bang nyo ban kamai no bangi im jakpo na kani dah sa prostar ni kembang la ong syahmat bangi siu luan teni hapan siu kalun ro kham yo kamai te kumnung siu kalun plus kalun ro ni hab kumbal abu ka tarik ni hab siu ndrai menta ubna ngim la ban siu nomor kham la ba min kamai kada ang kasar ni dawai ka sarkar kan ma ba kan pensai no kamploi ne kan ajubam no ni kamploi bangin yo ban kamai no nang ba entah bangin nang la ban pendap ya kayeng kasam mi jing dan kam jong la jong din ke kren yo ki siko kai ka bami ko kai ai assurance ni oh ila nakaliang jong I commissioner secretary te ila pentip sini ila ang bang tang sisni nang ba kan si pentip na ana kaliang ditu te lang mairo ila ai do number phone yang lada kam ulong te sa phone direct te kata kalau sutnat kajing ai nuksang ni mah nakaliang jung kong Angela Rangat kaprasanran lang ya kini kisamla ha kajinglai bani kendu yo commissioner secretary ketan transport kalong bak sorkar kat ba kampat dap ban penbiang iki rule kala dei ban sya kini kisamla bakin kamai ki taksi arsaka taksi lang ba kini kena samla bala ya seng ya kani ka association banya dai laki hok jangki kibade ki rapido riders na kita ki bike taxis nyawan kendu ne ya I commissioner secretary namar ba katu ka jing khang sendet mo jang sarkar ya ki ban kamai kawan lam jing ya ki namar ba ki base ya kata ka jing khang ru halor kata ka rules ka ba ki penmi ba arpau ndai kini ki rules ki dei shapang ki aggregators na kita ki company kiba penya ya kini ki bike taxi timenta ki kren ba let's say kini ki bike kin don kam kita ki commercial permit ndai kimpat penpau kita ki rules ki baya dei bat kataka permit nadu pas dang kita ada ben mo long ba shai ba share lang bat ki brio bat ki ba khnang bangin so tho ki kita ki rules tingi ni ong ba what kita ki rules ro lada hab ban siu kataka by permit lada ya merging mut lang bat kini ki riders bat ki pat ba pinyo kita ki rules ki ba kambiang ki ba pet ba kata kajing siu kan biang kat kum kajing kamai habaki ong ban apply permit ru bun sin chip slam ha kini ong kadi ban long time bound ru kata ka permit ndai ka banding kong ka jing dawa hak mut menta ka long ba kat kim pat la ban penbiang ye kita ki rules kim la ban khang sendet iki bat ki hab ban sha ye ki ban kamai namar bon laki ki don ki kentei ki don ki kena samla ki bekerja ni kejing pulih la jong nak nya kini ki bike taxis bon naki ki kershan hayeng ru shushu ki dan ki badashim dakalun ban le kini kakam ti kalong ka ka bas musi na markani ka sarkar bon sin ka kular ban play kita ki lat ai kam ai jam ki samla ndai hakani ka kenti omdai ba ki pan kam ki persang ban sengya la ka kam la jong mo wat ka taru ki persang ban khang la ti shuru haka jing yat lenti jom kini kila asmu tu bakani ka service ka bayar rap wat ikipat ba
Hamtam hang ni hasalong bala hang kali hat awo. Te kisngau thu ba nadon na kini ki aggregator ki bade ki company ki bahe. Ki khati sibon na kiru. Ndai na em. Ru hakani ka jingdawangi ong ba ladaki wan kini ki aggregator ki bahe kum ki Uber ki Rapido. Jing sisa ka sarkar kala dai ban pej ban khmi ba kan levy ka ses ka tax naki. Khnang ba katu ka tax kan let piang Chakaway ka fun ka bapet ya ka bha ka miat to kini ki riders. Ndai kumi kita ki AKA kini ka sarkar kampet. Ti shu pa de jing sisa ka sarkar ka ba barabor ka persang ban koop mo baka persang ban le ban kersan kita ki startups. Dai na em. Ki startups pin ngan ong pi ki de ban dai jing sisa ki AKA ki ba ai kam ya ki ba bon ki ba pet ya ka bha ka miat ki ba bon. Ti kumenta kani ka jing wan lang jo kini ki riders balai ka sarkar kamla ban encourage yaki ban form ka kerja cooperative ki kloi ban long ki aggregator dalade ban pej ya kataka online service handre ngitip ba ban snaka app ka barem handre ka sarkar ka de ban IM ka jing kersan haba pi ong pi stana ki startup. This is a startup, so where is your shay kita ki economic policy, kita ki employment policy kumni kimla ban yo i kani ka opportunity hakani ka jingkamai jo kini samla kumni te sakawai ru ni haban pet ya kataka ban play ka lat na banta ka offline service ka bamut ba hailing bike taxi service ka bala ban urlong kini le kim dan kam jaka ka bahe kilong ban dan kam ka parking ru just a small stand and ayaki kataka number plate bala ban indicate ba kidai ki commercial bike taxi hailing service daki helmet unila ban itu ti kita ki jingdawa ki ba don hang ni but ningkong Henry la dakim patla ban penbiang kita ki rules ki di ban sha shoy ki ban kamai kum bakalong nambar ban khang sindat kam dei ka bakai ban siu ki lon ban penbiang hayeng habaki ki persang mo mendei baki lek tu mendei baki lek krong ki persang ban kamai ya ka hok tingingim ka sarkar kam don hok ban khang la